Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Nga kerteng ini sari halindo, but nga lit school hasinat high secondary school, but nga layo but ya ka 14 position ha ka top 20 jong ka SSLC board examination with Muslim. Cái gì ngồi phi hadin phi lại pass ba cái exam. Ningkong ti nga kwa ban aingu ningkong ibulay na mar klam mo uti ngam try ba ngin yo akan kalat mo ti hadin kuntu nga kwa ban aingu ya ki no hika school hi kibala yarap yanga nadu ba ngala shong ki nadu ki class ki balet hadu kami kapor paminta kila yarap shibun yanga lata ki dan kinu ki jing ki jing dan kam banga jinja kiju yarap yanga but kiju yalam yanga bangan na pan lepha ti ngako aban aingo ya ki aingo but I could play ya ki bahing bahasam imi pa ki baladan kat bat nga nadu baki la fas kali yanga ti ki dadan kat bat nga ki la ai musim yanga kumno bangan krekot bangan na ban posh kan kat Pilat matai cái gì bên crack phi cái này cái sao bị bên crack nó phi bên por nó bên Kalau kan tai sini. nakabentakan ka exam ti mensyam snam ti ka nga jukre hi kat mo kundi kandiat dari panong baka preparation hi ngala stang nadu pinai January ti ngala stang ban krekot bahana du ki pinai ti nga kre hi kumtu lai sao kenta nikong stang shakata ti nga support siya ki sandre kata Baru ki subjek pi highest mark ni. Nga your highest ka health your 100 ka health the way nga sure distinction Iya, distinction. cái gì thu ju phi nên sẽ phát. tenang ni nga dan ka plan ban lit ya ka art stream namal ba nga dan nga ko ahi ban lit ya ki subjects ba involve ya ki ni subjects jong ka arts di Kash nang jupi din eh. nga de shnong na Nongstan West Cassius Ritang Nongstan West Cassius district Cái gì ai mà xem ju phi cái pat ki para khna bên nghe khun. Kawai ka bang ako aban ong ti kadi ningkong fidi ban bu ka jinglit ka jong pio bulay namar klama u ngimla ban le ki ti ni di ruban dan kata ka jing tumu ba ka ka bangi le ni di ban le da ka ban sim jini baro bangin posh ka thong wat lang im poiru ndingin yai persyang but ningkong ako aban ong ba ni Tingil untay padung kong isong ay mo yung blay. Naman isong tuhi lada kam dei kam mo yung blay na maan po yung kandan. Tingi ay mo yung school. Ka school ka bay masa ila yung pendak yung ka 10 ka jong i. Kam naklet ru ya ka school ka bala ay ka foundation ka jong i. Marha ka ba sedang ni nursery di class 5. Diyan na po Anderson High Secondary School. House na majar po isa join ni. Tingi so ba ay mo yung kinibro athlete institution ki bala shape ki bala mole i. Ban poi hadu kan kendan ka ba ila ban poi jika thong ban poi hadu kan ka 14% na po ni top 20 tingi ai ngo ru ya ki bahin ba sem ba ro ki ba ju ya I mean see me ki ba ju ya rap ki ba dar kan ba i nadu ki bahin ki joni ki ban support nang stoin kum jo ki bahin ju ki ban support jiao mar ngadi po jiao da jo ngadi po nang stoin ti ni ai ngo ru ki palak perjor ki ba bon ki ba dan ti ben ikon jing ila balik ba te ngi so ba ka jing la den i te ka kredit ka long i bo bon ba te le si mana pula ben dia punya ni